nga ai khoblei phi ki program baro ki bajus ko tanar ban page ki notis khwai kan ka channel nalarin de teman temen ta program nga wara sp session party kan ko notis khwai ka batamai te kham da paslem tung ni yai no sikaman ka jing khwai khabam ka ban priyai ye kan ka jing khwai khabam de ba ke so sang ba di ban yarap lang ye kan ka jing priyai ye kan ka jing khwai khabam da ibana marthong ka jika ka de te pomoliba lane maulang de haga pung jung ikong kun sina nong siang berkani kapung ke daun harut juga serba ke ban lait na noston charindo ka tarik ka deh ka khandru tarik berai besan arnyar punriu ka dor ka tiket kalong ndrus pa tangka sirweng we khwai bat kapung kalong tangka we kapung bat kapor na khwai kan long na du kapor khandai bjim step bat berkur kapor lai bji janmit te menta program ngene peji ki price jong kan ka ji ka khwai khaba mang ne po mauliba ka price ka ban kong du na kan ka jing ka khwai khaba mang ne po mauliba kalong rupho hajar ka ka price ka bar kalong lai pho hajar ka price ka balai khasan hajar ka price ka basau pho hajar bat kum juru na ka price number ka basan kalong pho hajar ka bat nalor kini ki price ki dang don ro shushu saki ko solution price temen pa program tung ini lai kini ki solution price na ki solution price ki don hadu ka number ka basau pho dan nadu ka nomor ka benekong ka baar ka balai ka basau terter hadu ka nomor ka basau pho kalong baik kat san spa tangka ka we ka construction price nadu ka nomor ka benekong hadu ka nomor ka basau pho bat ka porban bujeka kan no ha ka por cibeje no paisngi ha ka kasan tarik berebasan arhajar punriu piraban bu de usai jane do ruang balada dan kiba penken ya ka por bujeka only baik dekat tiket bat ki kali kide bani yang baik haki parking balapan kre lupa bat on tedo kat mai lai kuntal hadin beladep kut kajing penlong ya kajing kap khwai khabam hang nei pomoliba haka artarik benai besan arah jara penriu on sa tedo kha na ka banta ban penlong ya kajing kap khwai khabam ka banlong haka khanriu tarik benai besan arah jara penriu sakan mau ba kapor bantai dokha kan deh ka artarik benai besan arhajar penriu na ka banta ka khanriu tarik benai besan arhajar penriu de menta parolawan ni lech syaka lokidro uban yo eka first price na ka lokidro unyo daga song pisa ka balong lai peo hajar tangka bat na ka price ka bar kalong khasan hajar na ka price ka balai peo hajar na ka price ka basau rukum ju kalong peo hajar tangka bat ka dor jaka tiket lokidro kalong cheese pa tangka kawai ka tiket berada pintir arteli tiket pinyo hakador ka ba ars pa tangka arteli tiket berkapor penelekai ya kan ka lokidro kan lo hakapor arsiteng janmit berada pim syai ya kan ka notis khwai sumha porlok sapun hakini kini berpun bal ai harum kenapa pindu bat syai ba te kubesibun ngese kendupat